Ka jingwan ka Tamasa Cherry Blossom kaba ki don ki seng bhalang ki bym sngewhun ïa ki sngi ban pynkut ïa ka, ka ban hap ha ka sngi U Blei, ka la pynlong ïa ki katto katne ki seng bhalang kiba la thaw ïa ka Joint Action Committee lane ka JAC ban lum da ka jingïalang paidbah ban sngap ïa ka sur na ki paidbah. Kitei ki seng bhalang hapoh ka JAC ki kynthup ïa ka MPSO, HYC Bhoirymbong Circle, RBYO bad ka Stieh, kiba la khot ïa katei ka jingïalang paidbah ha ka 27 tarik u Risaw 2023 ha Bhoirymbong, Ri Bhoi District, kaba katei ka tamasa kan sa long ha madan Kurkalang kaba don hapoh katei ka shnong. Ha katei ka jingïalang, bun ki nongshong shnong kim sngew mynjur satia ba katei ka tamasa kan kut ha ka sngi U Blei, bad ki la kynthoh ruh ba ka sorkar kam pyrkhat shuh ïa ka jinglong kyrpang ki Khristan kiba leit sha ki ïing mane ban shakri Blei. Na katei ka jingïalang ka la mih ka rai ba ki seng bhalang kin sa lum biang ka jingïalang ha ka 1 tarik u Naiwieng 2023, bad lada ka sorkar kam suidñiew, kin pynlong da ka jingïakhih lada ka sorkar kan pynïaid beit ïa katei ka tamasa. Na ka liang i jong nga i don ka jingsngewkhia haba ïadei bad kane ka program Cherry Blossom kaban sa pynlong ha kine u bnai ban wan, kaban pynkut ruh ka dei ha ka sngi U Blei. Ngi hangne ngi pynpaw hi ka jingsngewdiaw namar ba kum ki nongshong shnong jong kane ka Bhoirymbong hi baroh kawei ngi long kiba bun hangne ki dei ki Khristan. Bad kiba bun hangne ka rukom shakri ka jong ngi ka dei kaba ngi ai ka jingshakri kaba kynsai tam, kumba ong kaba bha tam ka dei ha ka sngi U Blei. Ym tang ha ka sngi U Blei, hynrei shi por ruh ngi shu pynlong ïa ki jingïaseng ki por shnong ki thaw ha la ki jong ki jong ki kynhun balang. Na ka liang ka jong nga hi nga sngewkhia ba lada ka government hi ka dang lah, ngi kyrpad eh ïa ka Government of Meghalaya ba kan sngewbha ban pynkynriah haba ïadei bad kane ka program kyrpang tang na ka bynta ka sngi Sunday. Namar ba ka ktah ïa ki paidbah Khristan kiba don ym tang hapoh jong kane ka shnong, kan ktah ruh ïa ki Khristan kiba don marjan jong kane ka shnong. Kiba long Khristan, ka sngewryngngoh ïa kane ka rai ban pynlong ïa ka 17 tarik ba dei kaba hap ha ka sngi U Blei. Ïa kaba ngi baroh naduh shuwa naduh mynta ngi ïoh burom ïa ka. Hynrei mynta haba la shai ïa ka pyrthei kumno ngim ïoh burom shuh ïa ka, ngim tip shuh ïa kata ka sngi U Blei. Bad ïa kaba U Blei u la buh ban shong sngi, ban shong thait, ynda u la dep thaw ïa ka pyrthei baroh kawei. Ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong Bhoirymbong Lumdaitkhla, ngi pynpaw ka jingsngewdiaw ha kaba ïadei bad kane ka Cherry Blossom kaba wan hangne hapoh shnong jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, hooid ngi tip ïa ka jingwan jong kane ka tamasa, kane ka festival hangne hapoh ka shnong ka jong ngi. Te ngi pynpaw ka jingsngewdiaw khamtam eh namar ba ngi long ki khun Khristan. Bad na ka liang jong ngi, ngi don sha kata ka mynsiem jingsngewkhia na ka bynta ka jingngeit Khristan ka jong ngi. Namar katkum ka jingtip kaba ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba kane ka festival kaba kin sdang naduh ka 17 tarik bad kin pynkut ïa ka 19 tarik kaba dei ka sngi Trai. Te na ka liang jong ngi, ngi ïa khot ïa wer ïa baroh ki para nongshong shnong, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ba ngin ïa mih ban pyni ïa ka dak kum ki bangeit, ba ngin pyni ïa ka jingpyrshah ka jong ngi ha kaba ïadei bad katei ka sngi pynkut. Ko mynta ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw, ngi la ïoh ban lum biang sa shisien pat ïa kane ka JAC, jong ka Joint Action Committee ka jong ngi, kaba pyrshah ïa katei ka 19 tarik ban pynkut ïa ka Cherry Blossom kaba long hapoh madan Kurkalang. Te hadien ba ngi la ïoh ban ïa pynïaid ba ïa jingmut ha kane ka sngi kaba mynta, naduh ki paidbah nongshong shnong ki la ïadon, ki longkmie namar ki rangbah jong kane ka shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong. Te ryngkat bad ki rangbah nangta hapoh Lumsohping Bhoirymbong ruh ki la don lang ne. Bad khamtam ki seng kiba pher kiba pher kiba don hapoh jong kane ka JAC. Te kaei kaba ngi la ïoh ban shim ïa ka rai ha kane ka janmiet kaba mynta ka long ba na ka liang ka jong ngi ngin ïaid shakhmat ïa kane ka jingpyrshah ïa kane ka 19 tarik. Hooid, mynnin ka wan ïa ka news kaba na ka liang i Deputy CM Bah Prestone Tynsong, ki la ong ba la pyntip ruh sha ki organizer jong kane ka Cherry Blossom ba kin rah noh ïa ka por sha ka 3 baje. Te hooid kata ka 3 baje ka dang dei hi ka sngi Sunday, ka dang dei hi ka sngi U Blei. Te ka mut ba na ka liang ka jong ngi hi, ngi kyntu biang ïa ka sorkar, ne khamtam ïa i Bah Paul, i dei in charge jong kane ka tourism, ba in shim khia ïa kane ka bynta namar ba ngi kum ki riewngeit Khristan hi ngi sngewkhia haduh katta katta haba ïadei bad kata ka bynta ka ban pynkut ïa kata ka Cherry Blossom. Te ngi shu pynpaw sha ki paidbah baroh ba to phin ïa ai lem kti kamon kti kadiang, haba phi don ïa ka jingsngewkhia na ka bynta jong kane ka kam, ïa kaba ngin sa pynpaw pat ïa kaei ka tarik ïa kaba ngin sa pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah. Te hynrei na ka liang ka jong ngi kum ka JAC ngi la rai beit shi jingmut, kawei ka sur, da ka jingtylli ïa kaba ngin pyrshah beit ïa kata ka 13 tarik. Wat la ki pynlong ha kano kano ka por ruh, hynrei na ka liang ka jong ngi ngi pyrshah beit. Te tang kata hi nga shu kwah ban pynshai sha phi ki paidbah na shnong ba ïeit ka jong ngi hapoh jong kane ka Ri Bhoi bad hapoh jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei.